Ki briew na ka tnat Excise ïa kaba la ïalam da u Bah R.C. Lyngdoh uba dei ruh u Superintendent of Excise ryngkat ka jingdon lang ki officer sorkar na katei ka tnat, hynnin ka janmiet ki la leit bad khynra naphang ïa kawei ka karkhana ïa kaba la kynnoh ba ka ju shna ïa ka kiad be-aiñ hapoh ka shnong Rajabagan, Byrnihat. Katei ka jingleit khynra da kitei ki officer ka tnat Excise ka dei hadien ba ki la ïoh ka jingtip ba ki don ki briew kiba shna kiad be-aiñ ha kawei ka karkhana ha ka thaiñ Byrnihat. Kumta haba kitei ki briew na ka tnat Excise ki la leit bad khynra, ki la lap shisha ïa kawei ka karkhana ba ki briew ki shna be-aiñ ïa ka kiad khlem license kaba ki la pyntrei khlem jingsalia. Hadien katei ka jingleit khynra kaba kynsan, u Bah R.C. Lyngdoh haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong hadien ba ki la ïoh jingtip kaba thikna halor ka jingdon ki karkhana pynmih kiad kiba long be-aiñ bad khlem license ne register katkum ki kyndon ka aiñ, ka kynhun Excise na Meghalaya ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Excise na ka jylla Assam, ki la leit bad khynra bad kaba la sdang ha ka por 3 baje janmiet ha ka shnong Rajabagan, Byrnihat. U la ong ruh ba ha katei ka jingleit bad khynra ki la lap ïa kawei na ki karkhana kaba ishan khmat bha kaba don ha Rajabagan. Kumta haba ki la khynra ki la lap shisha ïa ka jingleh tuh ha kaba ki la lap ïa ki song ïa ki kiad phareng kiba dei man shalan ha Meghalaya bad Assam. U Bah R.C. Lyngdoh u la ong ruh ba ka jingdon jong kiba kum kitei ki karkhana kiba pynmih be-aiñ ïa ka kiad ka long shisha ka jingduhnong kaba khraw halor ki kam khajna hapoh ka jylla. Namar ka jingdon kiba kum kitei ki karkhana bym don license ki ban pynmih kiad bad ban shna bad shalan pat sha kiwei. Katba na ka liang u Bah Anand Timung, Rangbah ka shnong Rajabagan, u la ong ba na ka liang ka shnong kam shym la don jingtip ei ei ruh em halor ka jingdon jong kiba kum kitei ki karkhana kiba shna bad pynmih ïa ka kiad be-aiñ. Ha kaba u la ong ruh ba katei ka karkhana kaba la dep da ka tnat Excise kaba la leh ïa katei ka kam be-aiñ ka dei kaba la khang naduh u snem 2018. Ka Excise Department kum shi bynta ban wad ïa kiba ju leh tuh ban pynmih ïa ki kiad tuh. Namar ka ktah bha ka jingim khajna jong ka state. Te na ka por sha ka por ngi don ka intelligence ba ngi wad don kino kino kiba ym don license kiba pynmih ïa ki kiad ba long illegal, no. Te mynne ha kumba ko ashting ngi ïoh poi ka tip off. Te hadien kata ka tip off kumba la ngi ïa ka office. Ngi leit katto katne ki jaka ban ïa area. Kita ki jaka ki bym don area, ngi kham area bym don area. Te nangta dei ngi mih ngi wan sa shane sha Rajabagan. Te ngi long suspicious ïa kata ka jaka. Te hadien ba ngi la raid ïa kata ka jaka ngi lap ba ka don kane ka illegal activity ban pynmih ïa ki kiad kiba khlem register. Bad ka kiad ba pynmih ne ka dei namar ka state jong Assam bad Meghalaya. Te kane ka kam la ïoh ka jingïarap na ka liang jong ki Assam Excise, ba ngin poi sha Manipur. Te ngi la ki don kumba 12 ngut ki nongtrei kiba dang kane. Nangta ba ki don ar ngut ki briew kiba long suspicious. Ki la arrest ïa ki. Ki kyndon jong ka Excise Act. Te ngin dang pyndonkam, pyndonkam leh ka investigation na ngi shakhmat. Bad ïa kine ki briew ngin sa phah sha court, ngin lad ïa ki shisha jong ki case. Ba dei bad ka Meghalaya ki don tang ar tylli ki branch, namar Lower Dam bad ka West Churches. Ki branch ba dei sha Assam ki don kumba saw san tylli. Ba ngim don ki finished products te kim pat don, ki don tang ki label kan. Ki label, ki don ki label. Te ka don ka labels, ka jingtap. Te ïa ki mar ki shna hi te ngim pat lap te. Assam te ki dep te 45 kilo. Kumba ngi lah hangne te ngim pat don chemical. Te ba ki pyndonkam, ki dei hi ki da ki pyndonkam ha ki industrial unit, ki bottling unit. Ki da spirit, ki da ki charang, ki da ki. Ngi ba kan don chemical kan, kaba don chemical. Pyndonkam hi ki, ki ka flavoring agent ki ka, kumba leh ki company. Kumta hi, kumta kano kano kaba haduh mynta initial inquiry jong ngi, kaba ngi lah kano kano kaba ka i long jingmynsat. Hynrei ba dei ba kane ngin sa nang bud dien ïa ka kam, ba la da donkam ngin sa phah ïa ka chemical analysis sha laboratory ban lap. हमें जो हम लोग को ये सब मिला है, हमको भी पता नहीं यहाँ का, मैं हेडमैन है, लेकिन पता नहीं है जो इधर में ऐसा काम हो रहा है मेरा एरिया में। हमको भी शॉक हो गया, ये सब आज मिला है हमको। वो सुपरिटेंडेंट सर ने हमको इन्फॉर्म किया था, हम घर में था तो आया है, तो मेरा एरिया में ऐसा काम चल रहा है। तो ये फैक्ट्री तो 2018-19 से बंद पड़ा हुआ था, ये कैशू का है प्लांट इन लोग का, तो बंद पड़ा हुआ है। हम लोग का जब बंद है तो हम लोग भी कोई इनिशिएटिव कुछ भी इशू नहीं करता है, इसमें बंद है तो बंद है, हम लोग कुछ इसमें वो नहीं करता है। तो आज मैं देखा तो इतना बड़ा इधर में दारू का प्लांट बना के रखा है लोग अंदर में, हम लोग को भी पता नहीं। यहाँ में जितना वर्कर है वो भी सब बाहर का है, एक भी हम लोग का लोकल, हम लोग का यहाँ बस्ती का आदमी नहीं है। सोचा होगा ये लोग कि जाने यहाँ का आदमी होने से फ्लश हो जाएगा, मालूम हो जाएगा बस्ती का आदमी, इसलिए यहाँ में सब बाहर का आदमी, एक भी यहाँ बस्ती का आदमी नहीं है। और ये हम लोग थोड़ा अंदर एरिया गिरता है, ये जो EPIP area है लोअर बलियान का, रास्ता से दूर, बस्ती से थोड़ा साइड में हो गया। हम लोग का बस्ती भी इतना आना जाना नहीं होता है यहाँ पे, खाली फैक्ट्री जो है, ये लोग का आदमी लोग आना जाना करता है, इसलिए हम लोग को भी इतना वो नहीं किया है। बंद है तो बंद है, हम लोग को भी पता नहीं। NOC भी कुछ हम लोग बंद है तो कैसा NOC भी देने हम लोग इशू करने नहीं होगा। एक बार आया था हम लोग फैक्ट्री में काजू का इधर में, तो बंद है। हम लोग NOC आप लोग का क्या है? अबे हम लोग का प्लांट बंद है तो इसलिए कैसा वो ये NOC अभी तो बंद है, जब खुलेगा तो ये लोग NOC भी उन लोग को लगेगा बोल रहा है। बात तो वही है, हम लोग को पता नहीं है बस्ती में इतना बड़ा ये हुआ है। काजू फैक्ट्री का ही था, ये लोग का लेबर क्वार्टर था मेरा मतलब जानकारी में। ये लोग का प्लांट, ये लोग का थोड़ा आगे में है काजू factory, cashew nut. तो इसका लेबर क्वार्टर था इसमें, लेबर क्वार्टर और ये सब थोड़ा ये लोग का स्टॉक का लिए गोदाम वोदाम था, इस सब में इतना मालूम है हम लोग को। लेकिन जो आता है, हम लोग आने से भी डायरेक्ट फैक्ट्री में ही बात होता है, ये लोग का फैक्ट्री में आता है, जहाँ लोग का प्लांट है। यहाँ में तो हम लोग का आना जाना होता नहीं, ये बात है।